Dak jingtmu ban pen sungut ho shu ya ka phang jong ki subject bagi khana ki puli ha ki class boper ka St Anthony's Higher Secondary School ha ka arpun trek naitung araja arpusau kala penloi ki exhibition ha ka blai shimbenta da ki khana school na do class 6 ha do class 10 hakani ka ski lawan banya sakhi lang da ki khana da ki school bomarjan haringkat ka jinga don lang ka sister Sonia principal jong St Mary School sister Ranu Superior ki kmi ki pa bat ki no hikai ya kani ke exhibition lapan kreat dagi khana school ringkat ka jing ai jingmut jong ki noi kai ki bla senra ni ki khana ban penloi ki ni kesngi ka bajab habakran bat principal ka school u father Anthony kharkongor ulo ong maka thong jong kani ke exhibition ka long ban Pynïar ki jingmut ki khana ha ka pule da ka ba ki pulut ya ka posh ti liur ban wat banya bat penjana ya ki jing pen kreat jong ki ya kani ke exhibition Ulong baga jing temu kalong ban pensung thu iki halor ka jing pen kala ki kam nalor ban krea iki kot school bat ban ram baga pule puthi kam dei ban long tang haki Kamra Klas Hynrei ban mi shabar bat Pynïar ka jing nang jing tip ban pen sluru iki khana school ban phai she ki sap baki dan Ya ka bandung mita ka ski ka school St Anthony's High Secondary School ka peti pa ya exhibition jong ki department prepare bla prepare da ki na school na do class 6 and class 10 ini ai ku play ki no hikai ki class 9 ki bla budin bat ki bla ai jingmut ya ki na ban prepare halor ki department bla ai bla ha aki katum ka jingdon kang ki jong ka exhibition Idon ka social science department, English department, environment department, computer department, mathematics department, Hindi department, Khasi department, science department, health education, lala ki jong ki department. But ni iba ki kena shisha ki la pre ha ka tom ko biang ba kenat ha jing pre jo ki ka tum jing tip dan ai jing kai ya ki pai ba ba batai ya ke jing mentoi ba ya ke jing ha jong ka jing don kam jong ka education limba ka exposure ba pi ha exhibition ba ya kani la nila ha iki kena ba kin pre ha ka por ba yo summer break ka summer break na ka bentai kena jigi kam dei ka ba kila shukulut ni ka por kam dei Hynrei ka dei ka change of occupation aga ba maki la la jong sap khong la mi ba kila say ya kita kisap ba ble la ka punya ki ba ni iya ka jing pre ba ka jing i jong ki na ya kile ki exhibition kila long ba isnat but kila ai jing mentoi ai jing mut jing kai lebaro isnongu ya kilo kai ya father vice principal for ai bon long si kila budin but kam ni ai jing play ya ai sister Sonia bade principal jong St Mary's bade chief guest hagan ni but sister Ranu bade superior jong ka St Mary's but kum juru ek week school kibala one but witness ya kani exhibition ya St Margaret's St Mary's yang kirap sebelum ki nurses, ki sisters berbaro ba school bekibana ni najan kilawan ban pet mi ki pa kam tame la mi sim na jini ingai skem ba sim skem ni sedang la susu ban pre hamba ba ingat ba jing pre kan lam susu na jini ba ki long ba start ba sim hang ba tip ya e ba maki ki puli ki tip ba kinang nak ni ya ai jing play aku juga ko ri ki media ki lawan ban sim TV na please
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.